Ka Khasi Students Union, KSU Sohiong Circle, ha ka sngi Thohdieng ka la sam khusnam ïa 50 ngut ki samla kiba pass bha ha ki kyrdan bapher bapher, kiba la shah pynkup burom ha ka award kaba la tip ka Mait Shaphrang Award kaba 16. Ïa kane ka jingsam khusnam la pynlong hapoh ka Dorbar Hall Sohiong, ha kaba u Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, u la long u kongsan, bad u Bah Sherborlang Mawlong, u MDC ka thaiñ, u la long kum u symbud kongsan. Ha ka jingïadon lang u Acting Lyngdoh ka Hima Sohiong, u Sordar, ki khynnah skul, ki kmie ki kpa bad kiba la shah khot sngewbha. Haba kren kum u kongsan, u CEM ka KHADC u la kyntu ïa ki samla kynthei bad shynrang ba kim dei ban long kita ki samla wad kam wad jam, hynrei ki dei ban long ki samla seng kam seng jam, ban ai kam ïa kiwei ki samla ban ïa kyntiew para jaitbynriew. U la bynrap da kaba ong, lada ki nongwei ki wan sha kane ka jylla ki im, balei ma ngi ngim lah? Kumta dei ban knieh noh ïa ki kam khaïi na ki nongwei. Kiar na ka shongkha khleh, khamtam bad kiwei ki jaitbynriew, hynrei ban wad beit ïa la ki jong ban lait jingshah teh ha ki aiñ Khasi. Hooid, lehse ka lah ban long ka program kaba rit, ïa kaba ka KSU ka lah pynbeit, ka KSU Sohiong Circle, ryngkat ki nongïalam jong ka central body kiba ïadon lang, ki lah ban ong ba ka dei kaba rit. Hynrei ha nga nga sngew ba ka long kaba rit, hynrei kaba donkam bad kaba kongsan haduh katta katta. Ka long very small but very meaningful. Balei ka long kumta? Namar ba ban ithuh ïa ka jingtrei shitom jong ki samla ha ki jingtrei shitom jong ki, khamtam ha ka pule puthi, ki exams kiba ki la ïoh, ki jingjop, kaba ngi dei ban ithuh kyrpang. Ïoh ktien nongwei ban acknowledge ïa ka jingtrei shitom ka jong ki ha ki class, ki degree bapher bapher kiba ki la pyndep ha ka jingpule. Namar kumba lah ban sngewthuh, lehse ka seng ka la trei shitom ban pynlong ïa kane ka program kaba kit jingmut haduh katta katta. Ka program kaba na ka liang ka KSU lah ban sngewthuh ba ka ju pynlong jan man u snem. Te nga sngew ban ai ka jingkyrshan 100% ïa kum kine ki program. Namar ba ka lawei jong ngi ka ri bad ka jaitbynriew, ka shong ha ka mynta ka jong ngi. Kumno ngi saiñdur ïa ka mynta ka jong ngi? Lada ngi kum ki nongïalam ha ka synshar ka khadar, kum ki nongïalam ha ka seng bhalang, ha ki shnong ki thaw, ngi klet bad ngi matlah noh ban ïohi ïa kum kine kiei kiei ki program kiba donkam. Lehse ka lawei jong ki samla ka jong ngi, lehse kan bakla ïa ki. Jingkhublei, congratulation ïa phi baroh ki samla pule, la dep ki exams bapher bapher, ki degree bapher bapher, ïa kaba phin ïoh ban pdiang ïa ki khusnam, la pynbeit, lehse la ai ki certificate, ïa ki memento ban sah jingkynmaw. Hynrei kine ki jingai ki long shipor ban sah jingkynmaw. Hynrei ïa kane program nga sngew ban ong ki dei ban sah jingkynmaw junom. Ba lyngba ki kum kine program ngi ai mynsiem ïa phi ban nang trei shitom, ban nang kiew ha ka jingim ka jong phi, kaba phi dang bteng ïa jingpule, don kiban sa ïoh kam noh, kumta ter ter. Te na ka liang jong nga kum u CEM jong ka KHADC, shuwa ban ïathuh khyndiat ha kaba ïadei bad ka jingïaid lynti ka jong ngi hangtai ka District Council. Kiei kita ki lad ki lynti kiba ngi don ïa ka ban ïatrei lang na bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka imlang sahlang, na bynta ka ri ka kawei. Phi, ha u snem 1952, hadien ba ka la don ka jingïakynduh lang shuwa ïa kata, ban ïoh, ban don ïa kane, ban frame ïa ka constitution jong ka ri India. Hadien u snem 1947 ba la ïoh ïa ka jinglaitluid, ïa ka jingsynshar jong ki dohlieh, ki saheb. Ka la pynlong ïa ki nongïalam jong ka ri India. La ïalam da u Jawaharlal Nehru bad kiwei kiwei ki nongïalam, khamtam nangne hapoh thaiñ Lamihngi, kum jong Gopinath Bordoloi, JJM Nichols Roy bad kiwei kiwei. Te la pynlong ïa ki nongïalam jong ngi ban ïohi jngai ïa ka jinglong kyrpang jong ka jaitbynriew Khasi ka jong ngi. Te ka jinglong kyrpang ha ka riti ka dustur kaba ngi ong, lehse u longshuwa longshuwa u la hikai ïa ngi bun bha kiei kiei ki kam kiba donkam bha, bad haduh mynta ngi dang bud ïa ka. Kito ki samla kiba don sap bad ka kam ïalehkai, ka kam sports, sngewbha minot ngi ruh ngi nang pyrshang katba lah ban create ki infrastructure kiba biang, ban wanrah ki infrastructure development kiba biang. Khnang ki samla jong ngi kin ïoh ïa ka lad ba kin rung ha kine ki bynta. Namar ka sports bad entertainment kan dei kawei ka business, kawei ka job opportunity ha kine ki snem kiban wan. Te nalor kata ruh kum kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi wat nym klet wat ïa ka rep ruh. Namar lada ym don nongrep mano lehse ngi ki khun nongrim pyrthei ngin ym don bam. Te ka rep ruh dei kawei kaba ngi donkam lehse ki khynnah pule ban kham tbit ban leit ïa ka agri science bad ki farming bad kiwei kiwei, khamtam bad ka ri jong ngi. Kane ruh ba bun bha ngi dang sahdien. Namar 60% na ka marbam kaba wan hapoh state jong ngi, da phi phai ka dohkha, ka dohsiang, ka dohsniang, dohmasi, na dong sha dong, 60 na 100 ngi dang hap ban thied na shabar jylla. Te ka mut ka dang don ka market, ka dang don ka business opportunity hangta, namar ki samla kiba don sap ha ka kam, ba ha ka sap ban treikam lajong, ban long ki entrepreneur. Nga ju pynshlur ïa ki khynnah samla, ïaleh ban ym long kita ki samla ban long kita ki job seekers, mo, la ban long ki nongwad kam. Hynrei ngi dei ban long ki job creators ne ki entrepreneurs. Te katne ngi don ka resources kaba biang, ka jaka ba biang. Te hynrei na ka liang sorkar ngi pyrshang katba lah, na ka liang council ba kumno ngin ïa sngewthuh jingmut ba sorkar ban thaw ki lak lynti, ban thaw ki lak mih ka PRIME initiative, CM Elevate. Kine baroh ka jingthmu ka long ba kumno ban ïoh lad ban kyntiew ki samla kiba la biang ka jingpule, khamtam kiba la don sap ban ïoh ban seng kam seng jam bad ban lah ban ai kam ban seng kiwei. Nga tip mynta ka sngi 50 ngut ki ïoh ka awardees na kane ka KSU. Nga ai khublei kyrpang ruh ïa phi ki kmie ki kpa, ki nonghikai ba ïeit, ba phi la kloi ba synran la ka jong ki khun ki kti namar kane ka burom. Ka dei ruh ka sien ba ar ïa nga ban ïeng ha kajuh ka jaka. Ka sien ba nyngkong ngam pat long MDC ruh ïa phi. Shuwa ban khun MDC nga dang dei kyrtong ka por nga ïoh nga song award hangne. 5 snem shuwa ka award ka ïaid 11 snem. Mynta ka poi 13 snem. Mynta nga long MDC, nga long kum u kñi jong phi, u kñi jong ki khynnah skul, u kñi jong ki kmie ki kpa, ym dei kum u kpa. U kpa da tip, u kpa u dei u MLA jong nga jong phi. Ba tip ïa ka election, ka pang ka shitom, ka thngan ka jingngeit, hynrei u MDC u dei u peit kyrpang kumno ban shong suk ka shnong ka thaw, ka eit ka hima, ka dong ka thaiñ baroh kawei. Ko phi khynnah skul phong uniform, la thait ne pat thait? Ba sngap. La thait ne em? La thait. Nga ruh nga long kren jong shu. Namar ba baroh baroh e kren shu ka phang. Kum ka dak jong ka jingsneng bad ka jingkyntu ïa kine ki khynnah samla kynthei ba shynrang haba ki ïoh ka award. Naikut tang matric, 12, BA, BSc, Science, Commerce bad kumta ter ter. Ka award jong phi ba phi ïoh mynta ka nang dei ka sien ba nyngkong bad jingwan lynti ïa phi nangne shakhmat. Ki kmie ki kpa ba nga peit ki don hangne arngut laingut kiba ïeit shai ki khun. Kane tang la kmen ïoh award ki khun kloi wan sngi ki award. Nga ruh nga sngewsarong kum u MDC jong phi ban bynta lang bad khun samla jong ngi. Lada nga tip, ïohsngew ki nongshong shnong ki ïoh kam ba heh ba heh hapoh sorkar jylla, nga ruh kaba nang. Buh ka thong shakhmat. Lada kiwei ki lah ban leh, balei nga ngam lah ban leh? Dei ban don ka aim in life. Nga ruh mynshuwa nga ju kren ïa phi, por leit skul ngi tuition ngim ïoh. Por nga leit class 11, nga dei khynnah class mynstep, nga dei da ju ïa u bsni. Nga shah sngew pangnud la jong haba nga pyrkhat ïa kitei ki snem la leit noh namar ngam ïoh pule por ba biang. Namar jingbang jong jingduk. Tang ba ym dei la result, ngi pass, i mei ngi jingjaw sep ruh, sngewrkhie noh. I mei jingduk ruh sngewrkhie noh. Ka jingduk ka phet la. Ka la jingstad ka jingkhmat jong phi. Trei shitom, nai shakhmat. Ai khublei shisien pat ïa Sohiong, KSU Sohiong Circle. Kaba tip lynti ïa phi khun samla. Dap shynrang, dap kynthei, namar kane kam. Khublei.